Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Shillong Lajong Football Club kalawer kipat ba bakin wan ban ajing kershan ya kini kinhon ha jingile kai halaying jong ka second division league kapan long ha khat sautrik upna ya yong arajar arpulai persha ya ke United Sports Club kapan Kolkata. Assistant coach ka Shillong Lajong uba Saibor sana ula penpau ke jing sngokmen bakani ke kinhon kalala banjele kai bha ki artli ki jingile kai balala jong gani ke jing yakni ban rung shaka I League ha ka bakala job ya ke East Bengal da Shikola North but kumjo ru ya ke Diamond Rock Football Club kepada Madhya Pradesh da Shikola North. Wat lakani ke kinhon kala sha penhiar kerdan ka I League haus nem arajar khat khandai Henry hagani ka kenti ka bamenta kala khmi lenti banyak kunting ne ka benta ban wan phai biang sha ka te kerdan. Hadin bakala sha penhiar no na ka I League hagis nem ge baladap. Kam sim la song thai kam sim la du men sem ka tristom bat kala yai penmi kala yai ai ka training ka biang i khna jongani ka jalla ka jongi bat kumju ka reason ka jongi bat kumta halor kani ka jing persang ka jongi ngilai bet la ning la snow la basa si sinpat ban persang biang ban poi se ka I League te kani ka jing persang ka jongi ka Shillong Lajong hakabaya kini bandrung ya ka qualifying round na ka basdang jong ka first stage kalala ban qualified timenta kala poi sa second round bahkan ka second round ru kal Shillong Lajong ka don hapo ka haklidu jong ji khin point jong ka daga ba job ya ki artli ki jingila kai shabar na layeng kata kalong ya ka game persya ka balele bat ka East Bengal bat muju ka bar ka bele menen ka sni Madhya Pradesh te menta ka basa ingi kalong na ka menta ka game pat ka ban Australia kai ha Shillong bat namar ba ngidon bele ka jing ka bong po haga wairi ba kamadan ile kai te sa sisin pat ngi songo hiru ke MFA ba kila pediang ngi binyo ile kai hang ni po MFA ground bat ba ngi khot yi pat ba la kalong ko por ka balong kot hadangin pen kre ngin tresitom ba ngin arrange la ngin pen biang ngi jaga song kat tu kan ne kenang ba ki pat ba ki wan pet ban wan ban support ane ban I'm sim ye ki players ki ba ile kai hagni khasau tarek ka ban wan te nginge skep ke tim persya ya ka United Sport Club ke mana Kolkata kata ka di first game tajuki nomor was ka sekarang di first leg bat ka United Sport Club ngila dep iki artli kata borar ile awe tendai ka first leg ni sedang nengkoh po home ground persya ini ke club ini ke United Sport Club na po Kolkata kapor arbaji ka home game ke Kong ini le ya ka kini ke United Sport Club na Kolkata ha ka South Tareng nang ta next home game pat ngile ka Khandai tarik ya ka persya ya kini ke Diamond Rock na po Madhya Pradesh nang ta ha ka arpo Khandai tarik pat kala jong kan kanile persya ya ki East Bengal hang ni ha Shillong kita kilai tiri home game ki bansa yo mai na kai